Ka jingïalehkai ha ka Champions League quarter final kaba long mynne mynstep hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Atletico Madrid ka long kaba ïakhaid bha. Haba phai sha kane ka jingïalehkai dei ka Man City kaba la shah tyngeh ïa ka Atletico Madrid ka bym ailad tang kawei ka shot ïa ka Atletico Madrid. No shot on target bad no shot ïa ka Atletico Madrid. Haba phai pat sha ka Manchester City ka la ïoh haduh 15 tylli ki shot bad ar tylli ki shot on target bad ka la pynrung tang kawei ka kol lyngba u Kevin De Bruyne kaba la pynbuh da u Phil Foden. Lyngba kane ka kol na u Kevin De Bruyne, ka Manchester City ka la jop ïa ka Atletico Madrid ha lieng, ka hap pat ban ïakhun tyngeh pat ïa ka Atletico Madrid hapoh Spain. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Benfica pyrshah ïa ka Liverpool. Ka Liverpool ka la jop haduh 3-1 kol pyrshah ïa ka Benfica kaba dei ka team napoh Portugal. Haba phai shuh shuh sha kane ka jingïalehkai ïa ki kol jong ka Liverpool la thep da u Kante dang ha ka minit kaba 17, bud sha ka kol kaba ar lyngba u Sadio Mane ha ka minit kaba 34. Haduh ba kut ka kylla kaba nyngkong ka Liverpool ka la tam ïa ka Benfica da 2 la 0 kol. Haba wan ban bteng ha kylla kaba ar na ka liang ka Benfica ha lieng ka la pyrshang ban ïakhun tyngeh bad dei ha ka minit kaba 49 ka la ïoh ban pynphai lyngba u David. Hynrei kane kam pat biang, ha ka minit kaba 87 sa shisien ka Liverpool ka la ïoh biang ïa ka kol lyngba u Luis Diaz. Lyngba kine ki kol ka Liverpool ka la jop ïa ka Benfica da 3-1 kol. Haba phai shuh shuh sha kane ka jingïalehkai ka Liverpool ka la khlaiñ bun shah ïa ka Benfica kaba la tam haduh 66 ka possession bad ïoh ruh 17 tylli ki shot bad phra tylli ki shot on target. Katba ka Benfica kaba khlaiñ tang 34% ka ïoh khyndai tylli ki shot bad lai tylli ki shot on target bad la rung kawei. Ka jingïalehkai mynstep phyrngap ka Villarreal kan ïakhun ïa ka Bayern Munich katba ka Chelsea kan ïakhun ïa ka Real Madrid. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha ha baroh ar tylli kine ki jingïalehkai. Ka Villarreal kan pyneh triang ha lieng ban ïakhun tyngeh ïa ka Bayern Munich. Katba ka Chelsea kan pyneh triang ban ïakhun tyngeh ban jop ïa ka Real Madrid ban khmih lynti ban jop ha ka sien kaba lai ïa ka Champions League. Katba ka Real Madrid kan pyneh da ïap ban ïakhun pyrshah ïa ka Chelsea khnang ban ïoh rah ha ka sien kaba 14 ïa ka Champions League. Te paralok tang kine ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.